Kaseng ki samla puli khasi student union maulungat unit mentak si khat pratri braino pra kiliyo ban punku boromi ki samla ba pas ba jong kasnong bat kumju ru ya kinos ba ki asa jong maulungat subsenta ki badei ki wi ki balai kunting yak khlam covid 19 kani ki jing ai kusnam kolong kumsi benta ban penrem ya kamen sim jong ki bakin dang la bani kunting ha ka puli ka puthi ki samla puli ki bala sapun ku borom ki don ringut ki bala pas ba ha ka skul ba ni hu bat na ki wi de kat ba ya kinos arngut iwei noyaram bat laingut ki asa hakani siu samla Spain dorsing lengkhoi ubade u office secretary jong ka KSU sengkami ulawan banlong kum kongsan hak jing sakhi lang jong nong elam snong hapo ka jilam jong rangba snong bat kiwi dia Ibadi nongi rapat kumju chokida kong oni kawan kha Cingsai ngi wat sodong perthei cingsai kari ngim tibai babun ngi ki khun samla mentakjuk benta babun ngi leseng yang keleng jing perthei ngi wat lot ngi tip lot kamtam hadu kariam kabek haka ktin ke thelek ke pule puthi berkumcu ru ke ya ke tenrai la jong ngi klet no ktin la jong ngi klet no kaseng kamtam ngi snem meladap nadu bas long snam klap persyang ban ya sarkar ban penbor ban itu no ya ktin kasi kamtam kredit bapra ba lengi ke itu sekarang dia kredit bapra ban itu no apu ke diterkam jong ke sekarang dia pensuk kamtam ya pule puthi